Na kajing yo pediang ya kijing ujor na kipat ba nong shong shnong halor kajing bam sngu ya hap ha kabaya day bat kajing shim ko office rekam u district transport officer ya kabay apply license kalapan long ya uba lektor dekhar barwa jing tip link ba ka right to information RTI na ka office rekam u DTO East Jaintia Hills District. Na kajing yo pediang ya kajubab na ketika office rekam uni urang ba ha ka afn rutare unailar hajar arpusan ulami syahmat ban penpau ya kijing lap jong u link ba ka RTI. Habakran cikila pathai kubur uba lektor ula ong bakat kum ke jubab kaba ula yo pediang ula ong baka dor jong ke driving license kadai tang kumba arspa tingka ka wei na lor ki wei pat ki jingsiu Henry kaba sngolingo kolong ba haba ki pat ba ki apply ya ka license ko office ka simpat hajar hadu lai hajar sanspa tingka ka wei ka license. Tika jubab ka bagi layo hangne kalong ba kidon sibun jait mo kini ki jait driving license ki bala issue daka office jong DTO Henry kador jong ka driving license pat de kadai tang kumba arspa tingka kawai ka driving license ti nakabenta ban test nakabenta kani ka testing charge per class of vehicle kadai laispa tingka nang tapade ka form 7 kadai arspa tingka ti kadai kani kata kador ban apply ya ka driving license Henry kabas ngulunga kalong ba balay balay haba ki pat ba ki apply ya kani ka driving license ki simpisa hadu kumba ka office ka simpisa hadu kumba hajar lane hadu lai hajar sanspa kawai ka driving license ti kani kalong ka ba kabam chai ha ka be dei bat ki pat ba ki ba apply ya kani ka driving license ti ka jingkeli ka ba kalong ba nakabenta kini hatu don na em utau doktor jongka DTO ka baula ban test ya ki kumban chuang ban test ya ka blood group ha kum kita ki and they hang ki ong no only a registered medical practitioner di kani kalong ka jubab di nanta pade nakabenta ban renew ya kani ka driving license di katno kisim nakabenta ban renew lane ban penhe ya kanika driving license ti kador hangni kalong tangkumba arspa atingka bat ka form 7 kalong arspa atingka mo hoy kidon ki procedure ke ba ban penhe ya kanika driving license ban upgrade mo ti kabanengkong kidon kam ya ka original driving license kabaar nakabenta ka form 1A duly signed by doctor. Number 3, school certificate class 8 above. On top of that, cost of learner license RS 150 and driving license fees RS 1000. Titang kiniki tangkat ne kador ban penhe ya kanika driving license. Henry kumaki pat ba ki ujor sini ki ong ba kisim hadu san hadu nriu hajar kawai ka driving license ti kani kalau ka ka ba kabam syai nakaliang jongi bat kipat ba kumjo te hangni ngilayo ya kani kujuba ngilala ban pensya syapi kipat ba kador ban sinaya kani ka driving license ka detang aspa tingka plus bat kani ladaki don kam mo ya kani ka testing charge per class of vehicle ka de laispa nata pade bat kani ka form 7 ka de aspa tingka ti nakabenta kani baro bonap na pedeng ki pat ba ki bala sya simpisa na po ka office jong DTO hadu kumba hajar hadu la hajar sanspat ne hadu hajar kawai ka driving license tinakali ang gajongi nginom sange nginiayale tat bahadu ka cing sisya kan pau hakabe dei bat kani ka kom simpisa jong ka DTO ngai por ngi hangni ngi por ya uneu district transport officer baude ban jubam ya kane hapo ndriusngi baude ban jubab halor kini ki jingkili ka ba ngi nakali ka jungi ngi bo marupai ba ko ban tip ya kane hatu balai kisim balai ka office ka sim pisa hadu hajar lene hadu la hajar sanspa kawai ka driving license u district transport officer u haban jubab ya kane namar hoy ladaki ki kwa bangin peni ya ka jingsisha ladaki ong baki klemsim ya kata pisa kumba ngalakiran mentan tinakali yang ngejingi download kisaki saka office
baki shim ya kani ga pisah hadu ar hajar hadu lai hajar san spa kawi ka driving license langan liang jingi lada officer usngeu don kam bangin pin i ya kata ka jing sisa ngin sa sei madan rebat hang ni ngan nganong ya pi ki pai ba ngerpat ya pi ki pai ba ki ba khamta mi gitu ki bala ujor sngi sngo bha ya sha bat ni ya kani ga kam ngila de perkhat janai bat ngila de ban ya keren ha kan walen tiba ngin ya ya kani ga kam ngin ya khmat namar kani kalong kai ka kabom shai bat kaba ngi kum ki pai ba nginam la ban priang kador ban snai ka driving license kani tang aspa mo te balai ki sim hado hajar la ni hado la hajar san spa kawe te kani nginam la ban priang dalele ruem bat ngin saya shakmat te ai ba u district transport officer u haban jubab halor kani ka mat balai ki sim hado hajar hado la hajar san spa kawe u haban jubab ya kani hapon riusni te kumanga ong lada udon kamba ngin pen iya kasaki ngin sap pen i bat nakaliang kecugiru ngidon nut ki sakhi hangi bat ngin saya khmat da kini ki sakhi bat lada ngi sngodon kam ya kitu ki nong ujor ya kitu ki pat ba ki bela ujor singi ngin sap pen tip sepi bat ngin sa le ya ka badon kam ya kani ka kam hapo DTO ngila de perkhat ba ngin hagini ki kindiat singi banwan ngin sale ya ka badon kam bat ngin saya khmat da kalenti jongkai amar pinamla ban puri ya ki sakhi ki gidon rut hagi ba kabasa kadai satang bakin pensyai balai ki sim haba kador jongka driving license bat kador jongka kabai penhe ya ka driving license kadai tangkat ni te balai ki sim bon mo hatu kimyo tulop na am kata kadai gaji kini hatu balai kini kinong trei hapo DTO kimyo tulop na lada kimyo tulop ka kamram jongka government kadai ban ya keren bat ki dei kam dei ban lute nong pai ba kani ka dei ka kam lute ngoi pi kani ban lute im pek yau pai ba Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi pan ai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya